Presiden jongka National People's Youth Front ubak ket borlang nongrem ulah ther kala ye kinangelam jongka UDP Youth Wing kibala kentho bat kibala wodong ye kajing trikam jong umatri rang ba ka jela ukon dak sangma ulang ru ka jokapor National President jongka sang National People's Party habaya keren begina to khobor ubak ket borlang nongrem ula ong bah kabadin ka election arja khat phra de ka UDP kabla terwa pakolon ra ye kon dak sangma kum umatri rang ba jongka jela wala da semlong umetli hakate kapor ula angru baka jingkran persya jongki hakabade baka jingki kini kai baka jing siasat ya ba cerita fil tangkiu kini u emli nak sing UDP wabat ya ka kam menteri hakini kita rekam ya ki babon ki jingli ki bala singan la ya ka ban coverlut mentah ni dan retang ya ki katlo kan di point ki ba lawan kan mau kawai ke baki ong hang tu statement kalong ba ki bo jingli syapang kini ki skim ki ba kaliang jok sarkar ka lale hakini ki snambat hakini ki kiniat sngi ngayo i ya ka we ka jing ong jong we na kinong ilam joki wang ba kam ju ja kot ka jing lately ya ki skim ya ki jing pray keleng haswa jong kilon shon kumbalong mentah ringan ong ipi hangne ba man Shua bakut kesan senam hi babon hi ki sarkar na kawai ka sarkar si ka sarkar ki ju leg ye kawan pli ye ki project ki ba pher ki ba lala pan pendap bat kum juru ban bu ye ki mau nongrim nam ta ki project ye ki ba ki la yo sanction ye kata ngile sakhi na kawai ka san senam sa kawai ka san senam te hagani ka por na kalian jonga pat na kwa ban ba kalong pa phla ba ki Youth Wing jongka UDP ki me bakum kan por ikaman question ya ka National People's Party baro na pring jumi nyitip syai kedar ya kani ba ya ka sarkar MDA hi la de form hadim ke election aja pra haringkat ka UDP ka ba longga ba lam khmat ini sarkar ka UDP bat kiwe ki regional party bat kum juru ka BJP tiban ong ban sukdeu ban sumi pertai tang menta shwa ke election ban ong ban kerpat ya ki pajba ba ki nomngop ha kini ki skim sarkar ngasngo ba ka UDP ru ka de wei ka ban haban ki kle ya kata ka poin ka ban kong akwa ban ong kata ka baar lada baro san snem ki ki bit ki biang ho ka jong ki ngayu i ba ki ong bala sata kini ki banar ki lama teleng ka sor shilong bat kala long ka jing pen jabok dan ka jing pen jaklia ka sor shilong ta kini ka jing don jong kini ki pustar keleng sodong jong ka sor shilong henry nga dapet nge ka konkren kalong ka jing theo kalong betang syangi ka National People's Party hot ki ong National Party teng suto henry nga try PUE ba keleng jong ka sor shilong bat keleng jong ka jelang i khamtam ni kini ki pustar jong ka TMC, jong ka BJP, niyi ya kata. Ti kamtam ya ka TMC le company ka statement ke joki. Kane kala bandon halandat ka pedang ke jingede jong ka UDP bat ka TMC larang ambakala. Rai balai katni ka TMC ki kita itu pustar kali lama kalau bom itu itau syuru. Ngami bakin ai kanu ka statement kalau persya ya kan ka parti. Henry kajing tau kalau baik tangyang iki NDP. Bat ngan ong ipi kan ika way, baka ni baru khot kalau namar pikir asul tu syai kedak. Baka jing ya koni hasil kadai baik tang hapeng jongi ke NDP bat ke UDP. Nata kadau kelalong nervous, kim sulong confidential, namar baki happy ban ya kon bat ngi hajan man ki konstituensi jong ka rikasi jantia. Klet no asyik kalau hil le ka UDP kan bor kan nat ban ya kon bat ni. Ia lese ketika ni kapal penong ki bakin long nervous. Wah, ya ukunrat sama ya kaketeng jong ukunrat sama kum menteri ramba hakapor ba dang hakapor baki form ya ka government harai mendapat kinihi ki kentak kala ya ka sarkar NPP. Ya kata ngimla ban len ya kejing sisya. Baro nanging UI bahaswa ban form ya ka MDA day unong yalam barim joki dak mo buram yu doktor don ko paroy bala bangkwai luar blay ubala
terwa ya ka keteng jong usar konrat isang mabanong kum chief minister jong kan ke jela ke jungi badai makiru ki bala kersan ya kan ke sorkar nadu pasdang hadu kabakut jong kan ke samoy trekam nakata ka daw nga soong ba kajing mi jong ki ban persya tang syuak election kalau kajing penbi ya ki padba kajing penthame ya ki padba tang nam ta kajing yonong politics ka jong ki tinakata ka daw nga ong ba ka UDP hi kan long hi berbor ka parti ka ban susno na ka por le se wara kan ka ban wan ru kandang yai long hi kumta ba na kaliang jong kini ki yot jong ka UDP ki pen pau ka jing so khia ha ka bede ber ka jing jong kino hikai henry kadak jingkli ka bangang kwa an bu hangi kalau baki di bantip manu balong education minister ha ka sarkar MDA hatong dei UMLA naka sengjongki nga kan mau kum we naki nongilam joga National People's Party haka cingya khe jongki nong hikai hangne hapo additional secretariat ngala tho ngira tho kum ka youth front ni ka ban terpat sarkar ban solve ka problem jongki namar bale ngayu ibu education minister syam kya ban solve ka problem jongki hikai ban wi tang hadin arsni dak baborong ba perstun dan song la khat ya kinong hikai bat tang hadin katu kani kenta kila call off no eka strike hangning yu iba kini ki minister na ka parti UDP kimnon ya kata ka jing sutro lani ka jing kit kle kumno ban stop ya ki bakum kini ki problem piwi ka jing sha siat terkas hakmat jong ka sekretariat hatu kani ro kamde ka jing ai order jo home minister ubade na ka parti UDP ti ya kanero ngangai kum ki samla jong kejela kum ki padba jong kejela ngangai ba nilai saki bat ni tips kan desa sisin ngaru ka kerpat padba bang ngimdai ban bakla ngimdai ban syatan be tang nomor bang ajandai election siami ikan san kum ni kat bah kita ki por ngakam UI ya ki samla jong ka UDP bakin me shikmat yak ban grand a lan ban tho a nagam ta ban solve problem nanta kinong hikai ki ba jong e tentang nonton PBA yang na yang ngan yang jing khang la pingyat yang na jing khang ngan yang phalor bad hadian juga dia ka election hadian juga dia dan wala abiang ya ka UDP maka UDP kalong ba khon juga ngadon beta ak por form leka 1997 kelas baru dengan warna abiang nama ngam jude buriu ba phet sing ngam pat ju phet sing cuma duduk pasang duduk pasang duduk mentang ni aju dawan kini mentang Dr. Don ani ngam la atlet show gijum bibi ndok ngam la atlet show cuy gimana kong ngam la atlet show Dr. Don lay fi arajar pra dang don ki balik pan tiket ai no ingi ba bendo nong show ang Dr. Don tu banyak apa do iba bendo ngala apa do ikasit sudah ini yo syuk kum kita ngin yo sunai dawan kini mentah apa yang au tra kim burom syuk kin burom ipa da yang au tra badang penrung mangai ki kim burom syuk kin burom ipa da dengan nyelek bet nak ni hi ka ba ka angai kerteng UDPO umdai namar bangakwa manga ngasak weng ngasak kencat coba mana dep kani dan terwa biang punya teli ya ke UDP. Sebuah election sebuah penyak